hai cái đi cái step cái bên ta hai cái bao play yung simla ino yang ini nado bangi penyangin ke Balang hama Mawkynjing but kapol klien step shisha hadu ba impat simla snow maka Balang ni kaladap snem menta maka burom maka jingu baru kalong U Trai but na sungu you play na kapta pi baro ki para bangin ya ka talong ki bayai ni but hai ga ni singing in rakhi in I ngo you play ya ka bo play lo penyang ni ka Balang ba play sumar ya fi ma fi la ban long kum ni kum ba fi long kum ta ka buram ba ka jingu ka long show play ba next cam ba na ne shikmat play dong le ki ba crowd nang ba ka ni ka Balang ha ka ni ka tan hi baro ka way baik kawan yo ban penyang chubun chu ki Balang ka ni ki jaka ai ka be brio ki mat ka jing shisha bat ka jing panem bat ka jing plai loit ka jong try ikum tai ka ni ka step ma mentang ni phai bat nga na ka sam ka ba sau pun rio ka ba ushagri jong try ula puli hai ka ni ka step bat ka mat ka bangat nga ka bangan kren hai ka ni ka step ka ba menta ka dei utrai udon rengkat bat ni utrai udan ringkat batni nagasam kabasau penriu kedekat kabadingkong terter hadu kedekat kaba kadway tagaday kapangin ped hai kadi step kaba menta utrai udan ringkat batni kadi kasam kabala penki ya way na ki shakri ke jong blay bakatay Martin Luther banto ya kejirwai shaman sim a mighty fortress is our God jagari bak stem bat bakraw long blay jongi ni tep japang Martin Luther udai Roman Catholic mong hadin baula puli bhai ka ktin ga jong blay lai lam ye u ban nge ba ka ei ka ba ka Balang ha po room kale kalong ka bamde ka kung ka ktin ga jong blay kabau peneng kami ka ktin ka bakhame wong kalong kabalang karop bakum ta ha Oktober katarik ka balai puwe haus nam khat san spa khanyo ula tho ye kita ki khandai pusan tali ki jing tho persha ye ki jingle babakla ba ki jing kai bamde jing ka Balang Catholic ha ka jing khang ha ka ying mane ha po Wittenberg Germany bakum ta Luther ulai khlas san chin no ba ka Balang Catholic haus nam khasan spa arwe baula kentat ya kaban ino ya kata ke ka baula nget ba banyeng hakmat jong kata kabangyong ka diet of worms laong ki historian ki bawat bnia ha ka bade ka ni ka jingroi him ka ba thau do nu shakri jong blai laong ya ka ni ka him la rwai da ki ki brio ki bamat ya ka jing sap pen chi tom ben haba ki dana ka lenti jong ka jing sap be shnom laong ru baik ni ka jingroi him larwa ki martar shwa ba an penyap no yaki itong inya pe ke e ka ba ublay udon bat ai men sim ka Balang CCRC naga sam ka ba sau rio wala bun ki brio ki thu ye ka ni ka sam kum kata kanong rim jong kata ka jingroi ka ba Martin Luther thao Henry ngidong kletpat ye kata ka historical background ka phangpreng babalay bathau ye ka ni ka sam baka ei ka papolong yo nong roi sam ba untho ye ka ni ka sam laong ba ka ni ka sam ka de ka batho do roi sam ban kren ya ka na ka jing plat ka jong oblay ya kanong ba Jerusalem na kita kinong Assyria Hagapor jong kajing sunshar jong usim hesikaya pilak ban puli kani naga ba ar kisim khat pralanong hadu ka kendai ar chronicle kanong balai po ar kadako ka baningkong Isaiah life in real kadako ka baningkong hadu life in yo kadako ka balai po pra bat kanglong ka banyarap yengi haba ngin puli kani ka sang ka ba sau pun real bangin klet ban puli ye kitay kilenong kibong nakadawi pi bentan bafin so tu ye ka jingmot jongan ni kasam ka ba sau kun ri wang scam ka long ka jingar khu
ru na ka benta jongi ha ka wei ka liang ka ne ka sam ka ne ka ta ka sam ka bakran ya ka ta ka celebration ka jingle kemen ya ka ta ka jingjop ka ba ublay uwan ra persya ikinong shun jong kibriu ki jong oblay ka ne ka ta ka celebration of God's victory over his enemies ya kita ki nong shun ki jong u but ya kita ki nong shun jong kibriu ki jong oblay tiadin bagi dia bagi snow ya kita ki boro yang nyelet baniat examine lani bania wat bania ya ka ka sam ka ba sau bun riu bat ban ring ya kita ki jikai na ka ka balang CCRC hi baro ka wei shua bagi nya chaprang tungan ai shua ya ki mat ki bangala paria habang study nga puli ka sam nang bangin ken mau ya ka ka bang yo snow ka step ka point ka baning kong ani ka mat ka baning kong bangim day ban shepti kedekot ka baning kong hadu dekot ka balai we will not fear kedekot ka baning kong hadu kedekot ka balai nang ta ka mat ka ba dekot ka basa hadu dekot ka ba nyau we will not be moved nginom ki bagamat ka balai we will be still and know that he is God ngin snap jar bangin tip ba ulong ublay kedekot ka pra hadu kedekot ka bakadway tungin epek ning kong ni kamat ka balikong we will not fear bangim day ban shepting kedekot ka balikong hadu kedekot ka balai tungin ni puli kedekot ka balikong hadu kedekot ka balai nakasam ka basaw penrio ka bible kong gumni ublay ulong ka jakadi bat ka bor jongi ka jingadop bahajan haka jenjar nina pechua ya ka kintin jakari haka babel parang kaong shelter ublay ulong ka jakari haba ka bible kaong ublay ulong ka jakari kamut ublay ulong ka jakari kabangila banshania ulong ka jakari kabala ubala banshania na kabenta kibriu ke jongu haba ki ba kea sodong yangi kilong kibab idon jingkermen haga jing im joko bange God is our dependable refuge for his people ublay jongi ulong ta ujakari ubangila banshania na kabenta kibriu ke jongu haba kita kiba kea sodong yangi ikamba kim idon jingkermen yau bange habang ipek ya ka ka bakal sodong ya ka balang CCRC ya ka di jaka habang ipek daki khmat beriu dan isno kumbang him idon jingkerman hen rang ya ban snow tu aga di ka step bau ni ublay ubang ishakri uday ublay ubang ila ban shania ulang ka jakari ubang ila ban shania habaki ki bakal sodong yangi I kumba kim idon jingkerman hi ka ta ga dei kabang I nakaktiin ka jong ublay baga bible kong ni ublay ulong ka jakari balay ka bible kong ublay ulong ka jakari kenang baula ban pencet bor ini payam tu dekat ka badikong ublay ulong ka jakari bat ka bor jongi pi ulong ka jakari kenang ba ula ban pencet bor ini kenang bang inam long ki bajai tu kenang bang inam long ki ba khau put kenang ba nginom snohon tang ya kata ka bangila yo ila de kenang ba un pelak yangi bangin lek biang sa kata ka jingim ki kamram ki jongi na ka benta ka kerteng ka jongu wat apa ka jingma joga jing syakri baga jingim jongu bangai ublay ulong ka jakari na ka benta ka jing tebu ban pensai bor yangi banginam long kita ki ba jaitu ki ba khauput ki ba snohon tang ila de hendak upen syai borengi bangin mi na lagi yeng ke jongi bangin pendap ye ke kamram ke bau blai ulak hot yangi na ka benta ka kerteng ke jongu wada pedeng ke jingma kapan wan habangin yeng na ka benta ka kerteng ke jongu habaga bible kong ublai ulong ke jakari baga bor jongi ka bamut ni haban yat syakman in a word to move forward bangin yat syakman kata ka ni ka bau blay ukwa na ka benta ki bangai jang ka balang CCRC
Ulang ka jagari bat kabor jongi bangin ya chakman. Banginum kenrandin. Banginum syaftin. Banginum buteng. Banginum suhun tangiladi. Hendai bangin ya chakman. Ban yalap di ka gospel. Ban syakri ka barang ka jongu. Wala pedeng kijing ma kibanwan. Habangin syakri ka kerteng ka jongu. Bat keren ya ka jing shisha. Pet ka sam ka paabu kendai. Ka dekat ka bakat wei. Ka ka bakat ketiga ka jongu blay. Ka doan ban keren yangi. Hai ka ni ka step ka babenta. Abu kendai ka dekat ka bakat wei. Ka anggup tu. U Trai, un aibor halaki brio. Nak pa? U Trai, un aibor halaki brio. Habo try u aibor lagi kamut bangin yak syafran. Cuma wahai kata, habo try u aibor lagi kalong bangin yen nak bentar jamu. Habo try u aibor lagi kamut bangin am jaitu. Bangin am shipsting. Hendai bangin yak syakman na ka bentar ka kerteng ka jamu. Kasam ka ba Henry Hupra, ka dekat ka ba lai pusan. Ublay, melong ubay tri. Nala ki jaga kentang. Ublay u Israel, u ai kabor, baka jingklan halaki brio. Habo ublay u ai kabor baka jingklan ong biang bangin ya syakman. Bangin pendep ya ka jingkot jamu. Bangin am syaptin, am jaitu. Hinangin pendep ya kamon ka jamu. Isaiah kalong ka ba saupo, kadako ka ba lai huway. Habo ublay ule eki baro haga jingem jamu bange. Kamot bangin ya syafrang, ban pensubha ya kamon jamu. Saupo kedekat kaba life away. Henry kita giba up kami U Trai. Kin pintan mai bo. Kin he cha jrong. Da kitap niang kum ki pukni. Kin mare ba kinom small thai. Kin yai ba kinom sngaw lwai. Kum ka balang ngin up kami U Trai. U Trai pun pintan mai bo dengi. Nang ni sakmat. Bangin pendep ya ka mon ka jabu. Yang lek biang sa kasam ka basta pun riu. Ka Bible kong U Trai u jongi ulong ka jagari bad kabor ka jongi. Ublay ulong ka jagari bad kabor jongi. Kumno ublay jongi ka jingkeli ka banghaban keli. Kumno pad ublay jongi ulong ka jagari bad kabor ka jongi. Ka jubab ni yohi da ka dekat ka beneng kong. Ka ni ka tu ka Bible kong. Ka jingirap bahajan ha ka jenja. Kata ka ni ka kumno ublay ulong ka jagari bad kabor jongi. Kumno ulong ka jingerap bahajan ha ka janjar. Di kata ka day ka jingkerman ya ka balang CCRC nang ni syakmat ha ka bawa paranggong present help in trouble. Ka jingerap bahajan ha ka janjar. Kata ka day ka jingkerman ya ki banget ha ka balang CCRC. Ha ka po jong ka jingjanjar. Kinangalam jong ka jai penriu Israel. Kiju kloy ban mare ban pan ya ka jingerap na po Egypt. Haga jaka bakin mare ban pan ya ka jingerap ka banau play. Isaiah kalong balay pau kadako ka benengkong ka baar ke tu. Baki brio ki jonga haga po jong ka jingjenja. Haga po jong ka jingtenju. Jaka ya ka bakin mare sha ublay ban pan ni ka jingerap. Heneki mare sha Egypt. Kari ka ba mani blay tau. Kari ka ba tip ya ublay. Kata ka day, kabangikom ka balang CCRC, nginom, bakla. Bakom ka balang, hagapor sa kajing tenjo. Hagapor sa kajing bagajinge. Nginom wat, ikajingerap na sa waypat. Nginwat, ikajingerap na U Trai. Kababakong, kajingerap kawan na U Trai. Kung ka balang, nginyay pay barabor sa ublay. Om day tangha ka ni kajing tap sisnam sa kabalang, hadu kajingwan jang U Trai. Yang nilai nga sa kabaar kisim. Kabaar kisim. Haga ni ka step kabamenta. Ar kisim kalnong kabakak kendai. Haga por jong ka jingjenja. Niha ban yo ya ka jingkai na ka sentur jong Isaiah. Pet hang ni kabaar kisim ka kendai. Kadekot ka ban riu, ba kadekot ka ban nyo. Riu ban nyo. Tiu Isaiah ulong haki. Kum ni fin ong, hau ken rat jong fi. Kum ni ong U Trai, wat syep ting, ya kita kiktin, kiba mele osnyaw. Daga ba ki syakri, us Assyria, kila krenben,
Iya nga. Habaki nong ai Syria kilawan ban pensyapting ya ki brege jang oblay. Wai saya uang kumni ya usim Hesekaya. Uang kumno. To what syapting? Ya kata kaktin ka mamalias ngaw. Dagi maki syakri usim Syria kila kran ben ya nga. Balay na makadafak ka banyaw ka nagkajuba. Singap ba? Verse 7. Hakmi ngan bu men se mapo jamu. Bau nyos ngaw ka jing bena. Bau let pai sila ka jonggari. Bangan penkelon ya u da ka white lam halagari. Nang kambay let ma U Trai punya le na ka benta ki breu ki jonghi. Ni nang kambay let ma mangiru. Ni habu shushania ha ublay. Ublay unyeng unyale na ka benta jonghi. Hatong ngilong inamla pan ong. Ya kiju kikintin. Kibu ai sayaw ong. Wa nam syap ting. Haka ba akis im kakandai. Kadakot ka banriu. What syap ting. Ko ka Balang CCRC. Kinang kambur kitama kibangin yale nang syap kama. Tau try wong kumno. What syap ting. Balik gani kakintin what syap ting. Lapan scam. Haka jichisha ka bangi pulih ka sam ka ba southern riu ka dekat ka ba kanong rim balay bangim day ban shiftin debang ka sam ka ba southern riu day tang ba U Trai ulong ka jingra bahajan haka jinja ndai dekat ba as ka ba namar kata nganom shiftin ong norway sam la ka kendau Bala pen kilo ma pedeng ka duriau. La kilo jongka ki kerhu ba ki. La kilo ki wen namar ki jingat jongka. Namar kata nganom syati. Tadi ka mat ka badengkong. Therefore we will not fear ong nawasam. Namar kata nginom syati. Dai tang u Isaiah dai ban syati. Dai tang u sim Hezekiah uban dai ban syati. Henry uway pa uway ubangay ubashani aho Trai day ban syapting. Do not be afraid. Kung ka Balang CCRC. Kung mangilayeng mention snem ban penyeng ka Balang how benai February hagatarik ke besan klam syapting ban shani aho Trai. Nangis sekmat ro ngin yasha frang. Nginop syapting ngin shani aho Trai. In Shania how Trai. Pet bahar khot ka baar. Hado khot ka balai. Pindah pulih ke bawah parang pedi. Ya kikintin do. Though the earth gives away as I khasiro. Though the mountain be moved into the sea. Though its waters roar and foam. Though the mountain trembles at its swelling. Do not be afraid. Do not be afraid. Says the word of the Lord. Walam syapting ong kaktiin ka jamutrai. La ka kendau. La pen kilom apdeng ka duriau. La kilom jong ka ki kerhu bakiki. La kilom ki wen namar ka jingat jong ka. Namar kata nganom syapting. Kapag kumno kani ka jingmot abaw dong rai sam kren. Kapag kumno. Kapag walang imtep ayu kan jala syai. Kiba kumno ki jingmat kin mat. Kum ka Balang. Lesi ki Jingiaseng jogi kin kala. Ki ayom kin kala. Katma kan wan, katma kan lek. Ki por ba kin wan, ki por ba kin lek. Ba ki wei. Hene ka wei ka bangi day ban su tu. Bat kin mau, bat scam. Ba ublay jong ka jutang. Unum klet ila ki jong ki priu ki jong ubi. Ublay jong ka jutang. Unum klet ila ki jong ki priu ki jong uhi. Namar ba ublay jong iulong ublay ubam jukala. Habang nga puli ka di kasam, nga kanmayo lutar, haga poru yang nga kamat jaga daya da bombs. Baga kanmaw ila niya kamno nga yang haga tu snam balik no. Baga kwa baga Balang CCRC kan kanmaw, ba ublay jong ka jutang, unum klet no. Ila ki jong ki priu, nama ulong ubam jukala. Balay. Nama ka dekat ka badengkong. Ublay ulong ka cakari. Baka por jongi. Ka jingarap bahajan haka jenjan. Ho habang ati pa niya ka tingka jong ublay. Kaso bang baka so tiang. Bangan ibo ublay u control. He is the sovereign controller. Di mo ba bat ya ki baro. Dahil naman ka daw.
ngim day budget. Kabangin poy siya kapoy ka baar. Hot ka basaw. Hado ka dekot. Kabahin yo. We will not be moved. Onam perki yani, but giro ginam ki. Pek ka dekot. Hot ka basaw, mamaya saw ter. Kadon kawa. Ki tu jongka ki penkemen ye kanong ba ublay. Ka jaka kentang ki tabernacle ubah klitam Kadon kawa ki tu jongka ki penkemen ye kanong ba ublay. Ka thawe ka Jerusalem. Ha ka jing shisha po Jerusalem don wa. Literally ha Jerusalem don wa. Tabalaong bau hesa kaya ulatay ye kata ka underground water system. Uhesa kaya isnay kata ka underground water system. Kaba penyes no yaki poliu jong kay gihon hapo Kidron bat kapung hapo Silong. Kabadan ha kanong ba Jerusalem. Baday nang ta kiyo ya ka Tang ba hapo unon wai sa mu tho ay ka sam. Wong wat lang idon ya ka kala banyarap yangi. Kay ka ba ka kala banle. Haba ka jai ben riu ka don ha ka ting asma jeng kinong shun. Kawat ka kalong ka badon kam tamakam la banyele na ka bantajong. Hesa kaya lasna ya kata ka jaka bakin yo ke history. Ha ka ba uwan ra ya kata ki poliu jo ka gihon ki badana po Kidron bal penyes no bagata ka pung po Silong. Ka jai ben riu kayo ay ka tamaka kamla banyada habawan kinong shun banyele persya ya ka jai ben riu jong. Daw naway sa mo ni khot basan dengan tet nga. Khot basan. Ublay udon hapdeng jongka. Kamu kani ka wa ka theo yu ublay. Kani ka wa ka theo ya ublay. Ba ublay ulong ka wa jongka namba jong ublay ka mamut. Ka tulong jongka jingiarap ka wan na ublay. Balay na mo ublay udon hapdeng jongka namba ka jong Nginumwa di ka jingrap na syaripat. Nginumwa di ka jingrap na kaspa. Nginumwa di ka jingrap na kajinang jingsta. Nginumwa jingrap na kibriw. Ka jingrap ka jongi kawan naublay. Bagkatagalong kabadang kam pangin ken mawa ka di kastem. Kamanto iyo ka building ka baramdo ada ki folklore. Kamanto iyo ka spa. Kamanto iyo upat ba ada ublay dan hapdeng jongka. Ada ukris dan hapdeng jongi. Kaying mani kalong tang ka building. Bakam don ka jing mentoy ka. Walang yung don ya ka building ing mani kam lilay. No Chris udan hapdeng jong ka nang ba jong oblay. Kabot hapdeng jong ki brio ki jong oblay. Bak ulang utolong jong ka jing rap. Ya ki bange jong ka Balang sisiasi. Utolong jong ka jing rap kawan. Katelong juga jingrap kawan na ublay. Baka history ke itu yani man baki kon Israel kiliwa jingrap nakishnong ki ba man nakajat ben riyo ka ba man iblay tao. Ka jing kanang kambon hakari ka jongki. Ublay sneng haba ka jat ben riyo kam kan mau pan wat ka jingrap na ublay. Ki wat ben ban ka jingrap na ki ki ba persya ya ublay. Baka sam ka basaw ben riyo ka basaw ka ong ba kadan kawa. Kabathaw bublay ulong ka jingrap na gabanta jongi. Kabalakan siya ka khot kabasan tabang inom klet ru hangni ka ong ba ki tu jong ka ki penkemen ya ka nong ba ka jong ublay. Ite ba ong ka nong ba jong ublay ka Jerusalem kadai ka nong ba ka bala penkerpang na kabanta ka burom ka jong ublay. Tabakay ka bang ngiliban ken mau ba kibri ka jong ublay kiliban ken mau. Baka ni kam garanti ya ka jingjok yaki. Tanama baka ni ka nong ba ajong ublay, kamu ka jingjok kolong yaki. Ang kablok. Tanama ka Balang sisi aksi, kade ka Balang ka badon ni ka gospel baka di siya ka. Ni garanti ba bagin iya ka jingjok kam de kum ta. Ladang im nang ban shania. How try. Ladang im nang ban pla borobor, ni ka jing baman show try. Baka jingek ka bas kam mau. Utray ang snow bat yarap yani.
Kibrew ke jong ublay ka kabasan kilawat U Trai siam la ino yaki. Pero ka kabasan. Tanam apa ka balang jong yolong Bible kal kamot ublay unchu ajing jong ba yani. Lalangi jaitu, lalangi ngunduai, lalangi puli Bible, lalangi bejing code, lalangi pala, lalangi syariah hau. Nginum perkat kelebi. Haga takaruk. Pero kabasan ublay uyarap yalage jong Kibrew ke jong. Kabasan. Ublay udan hap deng jongka. Onom pen ki iya ka. Katali ka poin ba? Nginum ki. Na ublay onom pen ki yalage jong Kibrew ke jong. Singa ublay unyarap ya ka bakata tang step eru. Ani sot nak ba. Mde uyarap sing tang step ulerap lagi jong Kibrew ke jong. Hagamu angel jong utrai ula penyiap silat prapusan hajar kisipai Asiria ban pakno ruya uta senesirip selaga jong gari kebo aisi au tho ha kalnong ke balai pinyo kadakot ke balai pinyo ban pakno yo nong shun selaga jong gari baraga po ba Kibrew ke jong ublay kiam ya rap ya ngatra ni syariah hame silat prapusan hajar ki nong shun kila klak hagamu utrai unra ya ke jing job persai ki dong syun ora ki jing job na ka banta Kibrew ki jong ublay habang pulih nga sa mas hong to ang try baga jing im ka jonga ning kong bat ki para bangit baro ngin kenmao ya gani ka we ba try ulong ba u katalong jang ka jingarap na ka banta jong kite baleng em la banieng nama ba try ulong katalong jang ka jingarap kajing syariah jadi kadai hang ni, kadai hang tai, kadai ha u, kadai ha ka, kadai ka bangilong. Dai nama kadang ngim laban yang ka por jong kajing tenju. Dadai bu Martin Luther syariah haladi kan orang pi unum laban yang. Dai bu tho a mighty fortress is our God. Kajakari bas kem bat bakrau long mamai ablay. Dai bu kadau ukloi ban du wat iki na ka banta ka burom ka jong. Hado try long ne em long yarap jong pi. Hado try long ne jakari na ka banta jong pi. Ka bor na ka banta jong pi. Uta unang yarap ka bor ma pinang kam ulong ne em utray. Sisa. Kumba open pau sa pang dadi ka kien ka jong. Ngenong kam bangi le thama ba kinong sion ka jong. Ngenong kam tang ban chit wai. But syariah how try but le ya ke ke boleh la khat ngi ban le pini ba ke nong shon ken kalan ba ken tip ru ya play u ba pe ko ko sa ha ka sang ba sa pun ri ka jaka kentang kita ban nakel ubah kletam ublay jongi ulong ubah kletam our God is the most high God. Ublay jungi, ulang ublay, ubah khlitam. Bat nong kam bandawan bandarawai, usukren na ka ban riyo. Pay ka ban riyo. Ki jai ban riyo ki kibitar, ki hima ki lakiwen. Ulapen mi ila ka tieng ka kandau kala umno. Nong kam bo ublay jungi bandawan bandara da kawai tumaram. Ublay makraw oh, long ka beneng kala long ka pertai kala long ka singira long usukren nong kam. Ngam la bale kunta. Ngahaban chu shani aku. Ne ba upa long blay bakrao nong kaman rawat usukren ka kendau kala usukren cilak prap sahaja rena kelem kinong syun. Syukran. Cilak prap sahaja. Pi ka jinge ka jinge namang ngimla ba shani aku try ko ba shani. Ngiyong shani. Ndala poy jinge ndala poy ka jinge ngisutu bangim shani aku. Dada. Hak pa majing ete ngasania hametra melong ka jakari na kamna janga melong ka bor o ka jinga wa ka jinga phala utana majing e so bakata ka jikla kamlong ka basisha. Da jet no one u Asiria hajaning jongi yongan priak pimita sing katang ngim tu syu ngatang la dem kso utana ka jongu. Ngile manis sama jongu. Dada. Sama ba em tangman syukran na ka por bang isop ang kolong ka basok. Haga por nga ba kan kini kikintin kinlong kilong kisaki ba siya langi long na em siya Kibrew ki ba siya niya ublay jong ulong ublay uba kita me fi kata ka dai ka bang na ka usong ka ket
Manu bala ban khang ke ketiga jangu usukran ke kendau kalam. Pek ada khak banyo. U Trai ki pa udon bat ni. Sengapa? Umdai tang ba ulong ke Jakari, ke bor jongi, ke Jingerap, u blai bakhli tame, henrei udon bat ni. Emmanuel, God with us. Emmanuel, u blai lep bat ni. Ko ke Balang sisiasi. Ki bangai ke ke Balang wat la filong kendia. Wat msyapding u blai u jongi, ulong bat ni. Dena mal kadau nginum ki. Kata dekat mat ke bening ke bawah. We will not move. Nginum ki. Nginum ki, barok nginum ki. Dena mar ba ni klan ni ke bor ke jungi. Ne U Trai ulong ke Jakari. Ke Jingerap jungi, ke bor jungi, u bahar khali tamu jungi. Udon rengkat ro. Bang hato kini kintin ajing kerben jangi. Sekai bilang ko apat nalo kini kintin. Dena kadau kabenta ka balay. Noy sam wong be still snap jar. Batip ba ulong blay. Tengtang ia bunya palan. Haga jaga bangin snap jar. Haga bani nong try rap yani. Surakti be sarandar. Dena. Haba pilakit yo drop si pala dena. Wan pulet. Wong hansa praga kti. Pipen ki jaram beriu. Not bad. Kumjur wala bade padu blay. Pek hantu. Haga benta ka babut. Khaba pra. Ngan pulit kau ke basipau wong ni. Tos ngap batu tip bangalong blay. Kita dekat poin ke balai. Tos ngap batu tip bangalong blay. Khaba pra so ngin poin dekat basipau. Kemapa kata dekat poin ke balai. Tos ngap batu tip bangalong blay. Kadai ke poin kita tentang bangin ngap. Syariah boleh kau berfra. Orang alih you kot kiba sengap you. Orang alih jadi para banget. Orang alih jadi para jat penriu. Alih tu kami yaki jingle U Trai. Come and behold the work of the Lord. Alih tu kami yaki jingle U Trai. Mentaki sipai Assyria kila yap lut borok. Kita semua jom kila lapan perah. Kibriu ke jong ublay ki klem net thama. Henry ublay ulabu khanang ki mediap bagi tiat thama ki balapat balapra khanang ba kibriu ke jong ublay ki ban pai tana ke jong khamat. Ale to khmi ye ka kamba ka U Trai ublay. Hi ublay we khanang ba kin I ye ka sakhi ba de ka kti ka jong ublay. Ladang anya thu ka dia ka jong ngala ban ong ka jong kentit ale to khmi ye ka kamba ki ublay ka jing ka jong. Ale tu kami. Batu pet. Ikamba kita boleh hagai jam jadi bawan beri. Hapreng jeng hilang borong hilang kumne kumang hilang kenang bang hilang ale tu kami. Lek ai boleh hagai jeng ka jongi. Diet mau peniap kita kinong syun ka jeng ai ka jeng peniap ka bolai. Ka Balang ka bola peniang. Ki jeng kerku ki bolai. Kenang bang ila banang ban syaniau. Hagi benta baro jong ka jeng ka jongi. Hal itu kami balai. Ubu kenang ni kini kisah ki kenang bagi bangin kini yo ya kata ke jing yo mensi. Ban ai mensi meki haga jinget. Ban ai mensi meki bau blay ulong ke Jakari. Ulong bat ki ulong ke kot bas camp ke bor. Bu blay bak hitam na ke pesta. Ne wala kata ro kila ila ke jing mat teng ke pamat jinget ki mare si Egypt. Ada ki preu si tadi. Ka di private serkai tu. Yang itu boleh orang kabur lagi. Ni bagi mak jangan ni. Misal pet. Satu. Hadu teng. Melang subani ayo. Tek ma dah boleh. U Petrus. Habo iyo Jisu nang kau empat ngam. Mas ni bukan atulong ke toriau. Pet ke toriau ni stang ngam. Dia try kami noi hu ke jingam. Ulek kamu. Ai ke ketiga jangu. Tahan di Petrus nak kata ke toriau atulong. Hadu Trai unum tahan yang ini hukum ta. Umri tamu tahan yang ini pop ke jongi. Ne unia rapro yang ini haga por ke cik atulong ke cik haga cik em ke jongi. Give up kami how Trai. Kelong kum ki pukeni kin hair chadrang laki tap ni. Kini ai kinam so thai laki dong boy.
Ni shirwai ba ke jarwai bisa kanang det. Ki kita ki ba up kmi. How try on pen thamai bor. Kin her shadrong la ki thap niang kum ki pukni. Kin mare kin am sngau thai. Kin ya kin am sngau luai. Hi kai try bangan ya. Kirwa kapat narang red nga iban rawai kata. Kapin kan mau nga bang up kami ho try kapin check bor ka jing. Ka jing lang bangim nang ban up kami. Bangim nang ban up kami. Halaki banget bagi basong ha kani ka balang ha kani ka step ko benda ke snap e KHUBOR. Ana pimio e ka jing pasai bor. Pimio e ka jing slur. Pimio e ka jing aimen sim. Mendai nak kajeng dalam jong pastor, mendai nak ka jing shisha, ka jing long ka jong ublay, ka ba pinang shania hala dia, haki wi pat kim sem shania ha utrai, bagata kawan ra ka jing ma. Kat bangin ang shania haki breu kata ka jing jot kanang wan. Ki koni Israel kat bangin ang shania, haki wi pat ki jet penreu ban basre utrai, kata dang bon jing. Mendai bagi shania utrai, wada bagi bon ki jing e jang kado, ne ka men sem ka sok ka stong tikenah ya ka bab jukot. Pedang tu kawan si. Wan. Ai tu kmi. Hatong ino ben ong mudi bri wa thoi ka sam. Ai tu kmi. Tang ki ber ko shane ha try kila ben ong ai tu kmi. Ki ba khau pun. Ki ba ting ek. Ki ba phai din. Ki ba ken ran de kem la ben ong ai tu kmi. Pi nong ko ai tu kmi nga phai din so la ran ne. Nga khau pun nong hi nong ai tu kmi. Ai tu kmi tang la da ka jing em jong pi. Ka de ka nuksa. Jom sharia ha. Haga po jom jing. Pet ki hau jong kasam kumno ai to kami ye ka jing le otrai ka beneng kong wong ne ale to kami ye ka jing le otrai kat no ki jing kenja ba ula pelong ha ka kendo ki kenting kat no ha ka padang kong how he brought, how he mix, how he break, how he bonds ha ka sing kumno kat no ki jing kenja ba ula pelong ha ka kendo Upan do ye kajina thama hadu ka bakot ka khendau. Upan khen ye garanti. Ukdia no ye usum. Uthang ye kali ye pom ha kading. Ale to kmi. Wan pet para wangai. Ye ka e bo blei le. Na ka banta. Jongi kade ka ba a tama pina puli ka sa ule ikini kiki boro na ka banta ka burom ka jongko. Ngala puli bol sine ka sa. Odang ala ro chisha do khulam ni ka sam pharya ka sam ka long sha ka ba anim se me na wa pang puri ka ba mo no U Trai ula job but ula penjot om de tang ye ki dong shon wat dikitiar ya pom ki jong Try penjut. Pi habang ile ka thama kong kabalang ginimele ka katang jong kabalang CCRC. Ginimele ka katang jong pastor. Ginimele ka katang jong ibawan. Ginimele ka katang jong utrai. Uang no debet yo Goliath. Me wan da kisum. No wan na kay da katang ka jong utrai. Ngile da ka jing shisha. Ngile da ka gospel. Ngile da ka ni ka jing shisha ka thing ka jong le. Madu bala ba ngile ya ka. Kilang brought kin one si kalichisha. Kiblang kin pen. Kinong sure kin supply. Kaya ka jing kai sungin po siya kapagod na kanika po. Let God be God. I will play unde ublay. I will play unde ublay. Nada nga tho man ka status. Nginong persyang man le. Kumutu beri bang tip play pong dan play. Lagi ka jing ka bari ka jongi. Lagi ka jing ka jing shakri ka jongi. Nega jengim ka pau ka jong. Ulo blay. I will play unday ublay. Te kum ta ki breu jong blay ka mak nga ngasap jar. Omang nga ngasap jar. I will play unday ublay. Breu gi bangai jaga balang sia kin snap jar. Bakin tip bangalong ublay. Madu bala ni lep sa ka balang sia mulan. Bagi suang ngantai jaga balang ki kerdok jong kerjok kim lak bele persa. Kapalay, u Emmanuel, udon batni, asin ga kana ka sam. Bau blay jong i udon rengkat lem batni. Hagan khok ka wis ngap man pulay biang.
Utrai ki pai udon batmi. Mula bala penyele. Utrai ki pai udon batmi. Yang in page ye ka jingdua yung hesek ya. Wanong ai bu blay long bu blay. Bangin ngap jar bangin tep bu blay ulang bu blay. Ai saya hesek ya arkis im. Arkis im. Second king naman. To arkis im. Kalau nong kat kendai, kada khot kat kendai. Lajin poyan ta. Sa kabakot. Namar katati atrayu blay jongi ngakarpat yeme. Pelaj yangi nagakti jongu. Baki hima ka kendau barok nyotip ba melong utrayu blay tang mame hiken. Let God be God. Ai bo blay long blay baka sentur jong nus im nai singkai gi atrai u blay jongi nakarpa je me pelajim yangi nakakti jong u baki hima ka kendau barok kinap tip ba melong utrai blay habang ni duai blay penangkam yang ni nak ka borom ka jong baka partai kan tip bangi syakre yo blay ba im padu basisa kaba udroi sam ukraine ka haga sam ka sa pun riu ong na ka banta ka burom jang au trai na ka banta ban kan tiu yang au trai dei na ka banta jong no yang le dia ka sam kaba sa pun riu ka sam ka ba sa pun riu ka dekat ka ba sipo ka dekat ka ba sipo to siap bat to tip bangalong ublay to siap bat to tip bangalong way bangalong ublay. Ko ka balang CCRC bagi bangit. Nangis sekman. Kabha bangi rakti sa lor no. Ai ublay unde ublay. Ide tangki sakri ki jamo. Namar unlong bag unyai long bat ni. U Emmanuel udan bat ni. U Chris ulong kapten jongi. Kaktin jongu kalong ka jisana ka banta jongi. Ulong ka jagari ka bor. Ka kun baskem u ba khli duwe u ba im. U tau unong tau ba khrau u tau ba yai ne unong padim u amen u alfa u omega tongin nang ban sharia u ha kipor barok. Tenteng utrai usha kenang ni giba kita giba uit kumpi ni gipor giba kenang ba ke jinget jongi kan roy pat ma unyo ke burom habo bleu sha ni gipor ba kenang ba ki khmat ki jongi kin long ho tra ke jinget kan roy bat unyo ya ka burom bal ba ule ikini ke boro ule na ka banta ba unyo de ka burom shaladi pegan khot ka ba shipo on pin kin tiu yang ha preng ki ben riu on pin kin tiu yang ha khando ngap I will be exalted haru asino on pin kin tiu yang on pin kin tiu yang ha preng ki ben riu on pin kin tiu yang ha ka khando deu Isaiah deu Hezekiah dei manga dei mano nreu trai nyoi ka burom leng ba ka jing job ka jengu te kom ta ha ka ni ka jing dap snem ju ka balang ka po Mawkynjing ai bu trai un yo ni ka jing ro ba ka burom namar ka jing yai ne ka jengu shangi ai bu trai un yo ya ka burom ti damar kata ka dau nan pen ka ma bian ka point ka benengkong ngim dei ban shepki ni dei ban ya shakmat ngim dei ban khi nama ublay ulong hap deng jongi ni dei ban ngap jar bangi dei ban tiap ba ulong utrai kathma kanang bun shakmat ngin pendep ya ka ngin yele percaya ka dei da ka bor jongi henry da ka bor ka jang utrai to blay nyoy ka burom hagan ka step utrai ki pai udan bat ni ublay ujaka ulong kacakari jongi sela abang sela kamu tongin sap jar chi phang por ala pendep ka sarman ni jongai ka step min skap jar trai ai bengin nang ma chania nang esha kamat shu hawai pa lehame
เป็นกันมาอยู่กับซามกับซับเลยกันมาอยู่ลูเทอร์กันมาอยู่กันเวนกันมาอยู่จอร์จไวท์ฟิลด์กันมาอยู่เอ็ดเวิร์ดส์กันมาอยู่กี่ไว้ปัดกันยับนักกันเต่าตรายกันมาอยู่ที่มาร์เตอร์สกี่บรวายกันที่กับซามกี่บรวายกันจะว่าโอ้ไม่ตีฟอยทรัสต์จาก God ฮับกิเลชากันจะกลายเป็นประหยัดเลยกันมาอยู่ที่กี่บังเอิญกี่บรวายกันที่กับจะว่าซามบางทีว่าอยู่ลูเทอร์บางทีชักเป็นสตัมเบนบางชักเป็นสนองกันมาอยู่ที่กับปอนนักกันเต่าได้ดีรู้กับปอนกับเอกกันนั่งบุญแต่เป็นชาเนี่ยอันเอ็มฮาวตราเสละต้องเงินด้วยเงินประคับชีวิตปอร์ช่วยดีกันไปตรายงานฉันเนี่ยบนเสียงงามชิมลาฉันเนี่ยฮามีนับปานมาตรายกวีนักปอบกับบางเล่ก็ลองบางงามชิมฉันเนี่ยฮามีกวีนักปอบกับบางเล่ก็ลองบางงามสงทุและไม่ลองชิชาอุดงยรับพักปอร์จนกระจิตจุ present help in times of problems นั่นละเล็ดช่วยบัชานั่นตีนั่นละเข้าปวดนั่นละกันนันดินนั่นละมันเจอบักวัสนิวน้ำชิมลงไปนั่นมันงามชิมละเงี้ยยังเอกับบางละปุลีงามชิมละชันยาหักเอกับอุลักกุลาไม่ลองกับปุกรีเอ็มปุกรีกับจิงเอ็มอย่างนี้KHUBOR nak bertanya. Haba mana pedang jumi. Nginam ki, nginam shepti. Ngin chani hame melong blay. Ngin chani hame. To sngap. Betul tiap ba blay ulong. Lada try ni la. Le ke ba penso si ye me daga bagim chani hame. To maaf ya. Cuma apa nama bangim sim lale, kat kum kabang ini bang. Cuma apa nama bangila wapat di kejing rap soi. Cuma apa nama bangim sim la yeng, naga bentar jong me. Cuma apa nama bangim sim la syakri kemudian syakri ya me. Nila sauhun haki waipat, nila sauhun naga building, nila sauhun naga taga jing benpai. Ningam sim la hun shisha hame, but wat naga jing shisha ka jong me. Kan mau try yang ni ke step pementai ke balang berkawai bagi kita syong akan dikerjakan gen mina dengan rem ke mensim buto yang tu snap atau tip bangalong utrai dan balap menki dan udan bagi lo ke jakari balang ke dia syakamat na utrai ulang ke bawah ni nam ki na blay udan bagi hapreng jongi bagi snap Begin rong seki jing dewai ke jongi. Pulih ke keting ke jongi. Ngan rai ke jing shisha. Ngan tiap bau try pun pelat yang ini nak kepada keburom. Kinong shun kin sapret. U Trai un yen. Kinong shun kin sapret. Kublai shibon yang hesa kaya try pula khot kerpadi. Topan em yang ini. Bakajat benda ketip bamalong. U Trai. Tu pelat yang ni, tu aibor yang ni, bagi weekend dia, bamalong, utrai, buat im, pada pasien. Kerkulang ini baru. Hak kata yang Yesus Kristus utrai, menampak ini.